balikin pia bisni yara ki sakti phong chonki ha ba phio e ba ki lom kum ta phi de ban kin teu ha chen shisha ha to balikin pia bisni yara ki sakti phong chonki ha ba phio e ba ki lom kum ta phi de ban kin teu ha chen shisha pila day ba kin teu yala kari khasila chong day ba phan pin kum ki ne ki ching long ha ba ngi yo i ba ki don sap shisha pila day ba support ya ki ken hang ta day ba phan chukran ba phan shusi kum ne ki kam chang me kum ler kan sakut sa hakal air kum ne shi kum ne man pa she shish kum kan ne ka sam men ban pen pau per thei shish ka sap jong me nga i nga shisha kum ki ne ki kin tiang nga ju yos ngau man ta ha ba par khat man ta kan nang nas ngau leng a ba lai ken da kum ne kawan ya shisha ba lai pia bisni yang i para khasi hen re phile sepok man ban ya umen deri hato bagi men bagi khasi jong i ken her chapo do man da hisngi yang i on wan khin po ha to balikin pia bisni yara ki sakti phong chonki ha ba phio e ba ki lom kum ta phi de ban kin teu ha chen shisha ha to balikin pia bisni yara ki sakti phong chonki ha ba phio e ba ki lom kum ta phi de ban kin teu ha chen shisha snap shwa sanga ya pinga nya thu khana sapang kawai ka story bala ja ha jingem jonga jikren jong wei breu ngalas ngoram shisha namar da kumne ula wan kren nya nga ha kawai kasbi kan banga tang ya denti nga kundu wei breu halanti bayai nga hi ukren da kumne kan tin nya nga uda ban thiu uang meda lele shisha men nom kiu malai nganam kiu ya u ngala kali ula pe changa ula ben bat u dar ki uang namar merwai kine ki jing rai rap ngatan menga nge shisha watang bas ngap kijing rwai jong me busin ngada song ya bas ngap jing rwai jong me busin nga sho samthia sakan ne ka wei uang bat nga pes ngap uang damam nang rap skap hawat rap ngaru kum ju yu nga pen phai kila bales ngau thut chapi ladang ngarwai manga hatu tang rit na phi ngalawan panja ladang awan panja dai tharai ba phen grand kum ta habaya ki kam jong phi ngam cham lawan batai balai pa yang ngap hiwan batai hiwan pai chrai ladang akil ngap tu ru mas ngau thu manga wadi men nang pun kam cham la ben yang nga kum ta usus ngap bat udem shapo ungu yala ka kli bat ulai no ngaru ngai no yala ka linti la jong ngam kwa baki kam jong nga kin kla khompong kum ne man ti por nga ju ya kendu yakin ne ki jing e nga haban ya tunju tang tang yala de ngas ngau du mesim hendreng nyai kiu shaprang bat ngan nom liem ha to balikin pia bisni yara ki sakti phong chonki ha ba phio e ba ki lom kum ta phi de ban kin teu ha chen shisha ha to balikin pia bisni yara ki sakti phong chonki ha ba phio e ba ki lom kum ta phi de ban kin teu ha chen shisha ha to balikin pia bisni yara ki sakti phong chonki ha ba phio e ba ki lom kum ta phi de ban kin teu ha chen shisha ha to balikin pia bisni yara ki sakti phong chonki ha ba phio e ba ki lom kum ta phi de ban kin teu ha chen shisha yo